Di session part Paralok kane kelong ka 𝗔𝗽𝗴𝗵 ba ka Eastern Region Marketing Cooperative Society Meghalaya ka khot online application ye phi namta ki post jongki management consultant bat cluster ban sumit ya ki application form ga jong phi kadai haduh country utrik usap tambar arjar arpusau te Paralok sampai ya kane ke video haduh ban dakut ba penio ya ki detail ba kham bñiah te namta ki post jong ki management consultant ki nombor ki post ki pelat ka don ar post bat ha karta fill up na apply kadai ha karta ka bakat pra haduh live arsnem karta bat namta ka relaxation sansnem namta ki 𝗔𝗽𝗀𝗁 𝗔𝗽 candidate bat namta ka jinsiu ka va live sanajara ka shibun plus bat ka bonus bat namta ki keran pule kishim ki 𝗙𝗶𝗶𝗵𝗹 ya ka graduate na kano ke disiplin leng banyau snem ka experience lani pidi ki 𝗙𝗶𝗵𝗵 ya ka master degree leng basan snem ka experience bat napanta ki experience berankam pidi bandon ya ka experience haki project management bat napanta ka application fees nil omdon bat napanta ka selection process kadai leng ba ka interview te kumno fill up na apply namanta ka 𝗬𝗃𝗏𝗵𝗹𝗆 Meghalaya Recruitment arjar pusau namanta ki post jong ki management consultant te Paralok ada pidan kamuan bat ka keran pule fill up na apply lengba ka application form bat kane ka form ngalapu a description jong kane ka video bat pihak ban submit lang ya ki relevant dokumen bat pihak ban submit online lengvau email shauhr@earmscs.com lengba ka subject line application for management consultant position bat ki dokumen berankam ka update resume lani CV ka educational certificate scan copy experience certificate scan copy proof jong ka identity ka Aadhaar card voter ID lani passport te Paralok ha kane ka video tang kini 𝗔𝗽𝗴𝗵 bat ada vidon kino ki pat ki ba 𝗵𝗵𝗶𝗵𝗵 ban komen ha kane ka video Khublei shibun